Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Ki jaj benriu garo ki basyong basah ki snong khaput jong ke jela Meghalaya bat Assam bat ki padang hap ru hapo ka Nongstoin CNRD block ki lapan pau ba ki kwa bet ban ne hapo upur usam jong ke jela Meghalaya lada ka Sarkar Assam bat ka Sarkar Meghalaya ki apen bet no ya upur usam hakawat ka baar na ka benta ki henriu teli ki jaka ki badang don hapedeng ke jingya ka japut. Ya kani la sakhi ha kejing yalang jong ki paj ba ka snong thli ka wei na ki snong ka balabuhai dagi jaj benriu garo ha ka than kershai bat ka badang hapru ha ka langpi sector ha kani kejing yalang ka balalong ha ka yeng dorbar jong ka snong thli la don lang rengkat ki khot bat ki nong yalam jong ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People Ri Mulyang Circle usordar ka snong thli u Green Star G Moment habaya keren bot unong lum khubor jong ka Batesi TV ula ong ba om tang ka snong thli nrei ki babun ki snong bala syong lasa da ki garo ki badon ha ka than ki kwa bet ban yaine ha ka jela Meghalaya ha ka jingya pen bet put bat ula kenturu ya ka Sarkar Meghalaya bahkan pen kloi no ya ka ne ka kam kumbala le ha ki wei ki sector kat bau presiden jong ka seng FKJGP uba serbilen lengdo ula ong ba ka seng ka dawa ya ka Sarkar Meghalaya bat Assam bakim dei syu bandang pen slem ban pen bet yau put usam namarkat badang slem ki jing eru kinang mi bat layo iru leng ba ki dak kishin ya ka jing sya thombor jong ki brio hak haput ka badang yaija na ka sngi sya ka sngi nakaleng jongi ka FKJGP akan ka sngi den bang ila don ka jing kendulang rengkat ki nong snong jong ka ka snong ane ha thli ngile kren sibun ki aka bat amat ka bangi ju pele jingut ka bede bat ka mat bordar tingi sutu ban nakaleng jong ki pajbat nong snong hane kumakila ju pen pau bakiru ki kwa ban sa se Meghalaya lada ki neki ar Sarkar ka Meghalaya bat Assam isim ya ka sinjam mat pej no pusam nakaleng jong ki sengru jeng don jungi hane ka sngi hangne kade halo kata kaju ka phang bangila yai dawa baki paranong sunong jungi hakane ka than khasi beri karo ini ban sa ini ban hap Meghalaya hakane ka jing pan bekut ta kade ka mat ka bangi layo ban ekran hakane ka sngi bat ka jing dawa ka jungi ka long ba ndesu banang pan slam ya kane ka mat ya pan bekut nomor kat banang pan slam kinang bun ki jing ki ban miro ka jing jong ki pajba na kapor sya kapor ka jing sya leben ka jing sya iben aki briu jong ka Assam khamtam ka jing sya penbor banle iki jong ka Assam kala penong ki pajba jongi bakin shifting bakin ya kendu jing te ka kamat ka bangi kren bat ka kasur ka jongi kalong bade ban pendep no ikane kamat penbekut kenang ba kan penong no yang ki pajba nong snong bangin sokin san akilian baro tekane ka dong ka than kadon kumba arpheu arputam kisnong kibade ki nong snong ki babun ki de garo ke paro ki snong ki badana ka than ki kwa ban hap ha Meghalaya agane ka jingya pan bekpo te nomor kata i dawa bat ni kerpat ya ki ar Sarkar bakin snap ya kasur jong ki nong snong kumangong ba baro kini ki arpheu arputam snong kim kwa ba kin hap sa Assam regi kwa ban hap sa Meghalaya.